Hanyo Trap Youth Council West Khasi Hills District ringkat Kashnong Riang haka arpau nyo tarik nai luar arhaja arpau lai kila pelibiang ya ka karkhana Ferro Alloy kebadan haka Kashnong Riang hadin bakawai kalong kemi jong kete Kashnong kalawan pai biang shalayang kumban kedau hangni baka HYC ringkat Kashnong Riang kila khang tala ya ketika karkhana nadu ka arpau tarik nai luar arhaja arpau lai na kadau bo wei unong tre jong ketika karkhana ubala suba ulara ya kawai kalong kemi jong kete Kashnong haka Kashnong jong u hadin kani kalong kemi lengba ki bor pulet menta kalayo ban wan pai biang kaseng ringkat Kashnong kilayo banyak keren bak kinong penyat jong ketika karkhana ringkat gajing maham ya ketika karkhana banadu menta kinong tre jong ketika karkhana kiri ban buram ya ki kendon jong Kashnong habaki wan tre kaseng kekenturu ya kilong kemi ki balong kasti jong kejat benrio bakin pikir baha banom ngop ha kajing penbet jong kinong wei yo kawan ra kajing e penban Di nakaliang jongi ka New Trap Youth Council West Khasi Hills District dang hai kini ki sengi kabadai ka haka arpo artrik mentau benai nakaliang jongi ka seng rengkat ba Kashnong ribiang ngila khang kredep ya ka karkhana Ferro Alloy kadau jong jingkhang jongi ya gani ka karkhana haka ni ka sengi kalong ba wei ubar jala bawan tre haka di ka karkhana ngisuba ba ulara ya kawai kalong kemi jong kani Kashnong ti nakaliang gaseng rengkat ba Kashnong ngisukya halor ke jingle jong ni ti ngila dawa ya kani ka karkhana ba kadai ban penpai no ya kani kalong kemi ti katba ka nampat penpai ya kani kalong kemi nakaliang jongi gaseng rengkat ba Kashnong nginum sya ba kani ka kana kan trikam ngin hadu ba kindawan penpai ya kani kalong kemi te hadin ba kani ka karkhana rengkat bat ki bor jong ki pulit kila trisitom ba nata kila yo ban pa penwan pai ya kani kalong kemi te hadin ka jingwan pai jong kani kalong kemi na kaliang jongi kum kaseng rengkat bat Kashnong mende kasngi ngila yo ban plino ya kani ka karkhana ten rewala kataru nakliang jongi kum kaseng ringkat berkashnong gilabu i ki kendon hakmat jong kani ka company ba nadu menta kinu bidu ki barjala ki bawan ban tre hang ni po jong kani karkhana ki dei ban pentibru isya Kashnong pa ki don kat nongot pad hakaju ko poru nakliang jongi ka seng ringkat berkashnong ngila ong ya kani ka karkhana ba nang ni sakmat ye kinu bidu ki benta dei ban ye trailang rengkat berkashnong ban ngila ongro ba Kashnong kadai bandon kata ka jing syong ilang hapadeng jong kadai ka karkhana kinong pedia jong kadai karkhana rengkat berkashnong ti kita kidai ki jing kren ke jongi bat nginang nagleng jongi kum kaseng ge ha ka bedai ba kaning ngila ajing beru i Kashnong bakan syong i ka darbar Kashnong bat habide berkaya jingshong joki dor parsnong kinsa ya kran ye jing e jong Kashnong bat kumta kinsara ha ke bide bat kita ki jing e hakmat jong de ka kinong pedia jong de karkhana kumno ba kin ye kran te kita ki de mat jongi rewala kataru nakliang jongi kum kaseng ginang ye tre rengkat berkashnong ha ke bide bat ki benta kumno banwan ra e jing ba ha po jong de Kashnong bat ha ka ju ko por nakliang jongi kum kaseng hadin baka jingwan jong kadi kalong kemi kajingwan pai na jong kadi kalong kemi na kaliang jongi kaseng ha ka bede baka di ka benta ngi chania ha ka bor jong ka ain kumlo baka di bende ha ka bede baka di ka benta te na kaliang jongi kum kaseng ginang yai budin ginang yai tre angkat bat Kashnong ha bede baka no kono ka jing e jong ki kun Kashnong bat ha ka ju ko por ngi na kaliang jongi kaseng ikin tu ye ki long kemi ki long pa ki kun samla jong dong ka thain pangi dei banong ki ba pikir pa kumno banwara ya keja ya jingkala na badak kari bagajai bendu jongi ba ngimde ban sha pengop ha ki ki ba ki bala man sha yelam bakla ya pat ki la man pen jot ya kalong ying kalong sem ke jongi wi